Haka arpusan terek yoyong arhaja arpusan kila sapriang ki video ki bapen I ya kejing slay haki kamera na kejing toj kabalong kum ki Kshaid na ki Kynroh. Habawat jing tip la syamba kene gede ke belajar haka National Institute of India NIT Meghalaya kepadon ha Sohra. Hagi ni ki kendiat sengi kala don kejing slap jur haka thain Sohra bat kene kala that madan ya ka Rukom Shna Torti ya ka building bat ki Kynroh jong kene ke jaka pulih. Dang hau benai leber baladam kilami ki jing mudoi na ki khna pulih halor ke jinglong jingman ke bambiang ki jing don kam bakong san hakane ke institute ki khna pulih hakate ke jaka kila pelong jing ki hakmat ke administrative block building namar ke jing bambiang ke bam ke jing bam khun ke jing bam don ki jaka kilan mat na ke benta ki kenthai ke jing bambiang ke boarding electric ke jaka le chabar ke bat ki jing tai ba Torti ki bajau wat na ki jaka ba penyat wire electric. Kini kejing ki khana pulih kadai namar kejing le menti u director wat hadin baladap ban pa jing tho shu shu ki samla pulih kila kedawru ya kejing bam don ki lat jing rap kerke ha bapang basitam ka Rukom shat bam ka bam khun kejing bam biang ki network internet bat ki weipat ka bala pen so sat ya ki khana kumbon shu kedawru baya ka NIT Meghalaya la pen kenria na ka jaka pulih besipor ha Shillong Sohra ka badai ka permanent campus menhau benai ka lalengkot arja arpusan. Habatin, pej bahaki ki Kshaid plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya Kshaid plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka Rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon Kshaid plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.